Kajingya kop khwai dok kha kadai ka tamasa pengat bat pensyong shit bha hakini kisngi yaki rawan. Kiba bahabok kiba bhanu sep kin yok khor da kilak bat ki hajar tingka. Menta ka khat san tarik risau ar hajar ar paulai. Da ki hajar ngut ki rawan kila penshle ya sautali kapung. Halat lingkot ban khan ban swar la ka bok kanusip. Ka khusnam baningkong kadai arlak ba ar marshilak bat balai san pau hajar tingka. Nalor kini la yoru ki khusnam penjat hat bat kiwe ki khusnam barit. Ya shot ini. Hei, bentar. Bawan kan. Nora. Nora.